Hablay ba kraw ba pelae habaro par ba melale te yakikam jong me ablay kam pelalong kajing ai Mame ko blay tang marway me jumape ki pop jongi me jumape ki pop jongi jem pala jongi map ablay ngirem ngisway topen ay na lor jong me don bala yang ibapop ban mapanchna mame ko play tang marway me jumape ki pop jongi me jumape ki pop jongi ai ba kiso kajing ai ki kambaba jing itu play kenang ben kraw kanam jong u ha birthday ba ha boneng mame ko play tang marway me jumape ki pop jongi me jumape ki pop jongi Aswa ya kabangin let yakmat jo blay ha kajing duai ngan pule katukat ni ki benta na kani kaktin ke jong u ki balong kabor na ka benta jong ilang baro kaktin ke jo blay ka ong tu ngap ya kajing pen i batu pediang ya kajing hikai ba mendub long ubastat ha kabakut jong me don bun ki buj ha ka donot ubriu Henry kajing perkat utrai kata kabannet. Bat ngia tip ru baki ki baro ki trelem ya kaban penbha. Ya kita kiba it yoblay. Ya kita ken ya kibala khot kat bakum kajing tmu jong u. Namar ya kiba ula itu lupa, ula temu lupa, ru banlong kabasandur ken, bat kadur kajong ukun jong u. Ublay unkur ku ingilang baro, ling bani kapor kajing syakskor, bat kajing puli ya kani kaktiin kajong ublay. Inilay yakmat jong u kajing duai. Ngiaingu ya me ko kanrat sa sisen pat ling ba kanika. Por batling bagan ni janmit ya ka bangiyo ban kiu ha ka ni ying ka bakantang ka jome banginyo ban ya syakri lang bat penan buram ya ka kerteng ka jome nyaingu ya me ko konrat ya ka ba me melayo ban ri ban sumarengi banyo ban ya lam yangi kerpang ya la ka jong ka balang ka jome haduk kat ni bat haduk kum ni ngilong kum mangilong menta deitang namar ka jing it ka jing snei bat ka jing kerku ka jome ngidap ru da kajing sungu ka bakraw ya me ko konrat namar kajing kerku ki jong me ya la kajong ka sinat ka jong me ya ka ba me melayo ban yalam haduk kini ki por haduk kini ka khlemat ka ba menta
ki kam ki babun ki jongka ko konrat ya ka ba me khot yangi ya ka ban trei ya ka ko konrat rengi sngongo palat ya me baki ki baro ki la ban long ki ba job na mar ka jing isnei bat ka jing kerku ki jome idwai na mar kata ko konrat to le isnei ban ai kerku ya ka jong ka balang ka jome ya la ka jong ka sinat ka jome nadu moderator inong kit kam ko konrat ki jongka ki para nong trei ha office hang te ha sinat bat iki lingkha trei ki babun ko konrat bat iki way pat ki mission field ya ka ba kum ka kijpi sinat sepngi ya ka bangi don man penyar ka gospel ka jome idwai na mar kata ko konrat to isnei kor kui ki ki kam ki babun ko konrat klem ka bor ka jome bat klem me ke jing persang ki long le no ai na mar kata tu ya lam ko me ko konrat te song ma me ko konrat ba ling ba ki nong trei jong ka kijpi sinat sepngi ka jongi on pau ka dur bhabriu ka jong me ko konrat ling ba ka sinat ka jongi shimti ma me ko konrat yaki i wei pi wei ai haki ya ka jingkot ka jingkhia i don ka benta ka ba krau ban pentulun ya ka kam ka jong me rei ko konrat na mar kata ki don kam ya ka jing kershan ka jing pen i ka jing alam ka jong me baken la ko konrat ban pendep hok ya ka jing khot ka jong me na ka benta ban shakri ya ka kerteng ka jong me hi kerku na mar kata ya ki i wei pi wei na du ki long ying long sem ka jong ki bat kum juru ki kam ko konrat baki kam baro bat iki wei pat ki benta ya ka bagen sang yo ban ya penya chakmat ko konrat ai bakakti ka jong me kan long halor jong ki kerku lang yangi hakan ka por ko konrat habangi yo ban ya shakri lang kum ne hakan ka ying ka bakan tang ka jong me idwai ba jing isnei ka jing kerku ka jong me kin long ko konrat nado ka bas dang ka jong ka hado ka bawai baki ki baro ya ka bangin yo ban pendap to ai kin long ki ba diang hun hakmat ka khet ka jing isnei ka jong me kerku gini nong sharai na do i pastor i bade ban kmi ban pe ini ki teman basan i dekat jong ka committee balang bade ka balang hi baro ko wei ko konrat bat kerpang iru ya kini ki khun jong me ko konrat ya ka ba menang ai haki ka bor ka jing hem ban trei ya ka kam ka jong me bat kam tam ba ka balang ka jong me hang ni halum siap kalong ka balang ka ba syong blai ka balang ko konrat ya ka ba me yo ban long hapdeng do jong ki bat ya ka ba me menang yo ban ai haki bat yo ban penon kam ya ki ko konrat na ka banta ka ji alap ya ka gospel ka jong me kerku ya ki i wei pi wei ko konrat karpang ha ka jing pen kre ka jong ki ya ka bagen se yo ban pendap ya ka jing pen kentang ya ka na ka ying jong ka jing shakri ka jong ki khun ki jong me hal ka jong ka balang idwai ya ka ba mele isnei ban kershan ki ban ai bor ki benta baro hi baki ki baro ko konrat in long ki ba bet bat ki berhenti kerku sa si sena blai lim ban ka por jong ka jing shakri ai biki ki baro in long da ka jing alam bar ka bor ka jong bensim u jong me hi sngo na mar kata lim ban ka por ki jing khot karpat yalam me ne ka por ka bang sa ba ka ka sngi ki jing shakri ki bang sa ling ba jong ka aka kerteng ka jong metro ai jisu ngidam mi pan menta bad halakarta amen inyo ban pendap iki kam jong ka balang Hakaban ingkong kum kabalangi penpau ke jing sngongo jai Reverend Daminat Sun i balap diang sngob hai kan ke jing penbe jong kabalang an sam ya ka kubo na ka tien ka jong blai lengba jong kan ke no phaisi kumbala duai nais kambau blai na rangkat lembat i kubo ya ka bangin sayo sngo kalong ka jing kerku na ka banta jong ilang baro i Reverend Daminat Sun imlong thamai syo yangi pat ira long teng i pastor i ba pej i ba khmi ya kan ka balang ka jongi rei na ka banta ki to ki bam pat i tho ya i pastor komba kalong i pastor Daminat Sun manta i pej i khmi ya ka balang Presbyterian Jayau ki jing pen bana
ka jaseng kan thai kan long tang shuai kan ik jaseng pat inong kren ilong kong walam tihun hujon ha ka jaseng Hindi service ha penthom khra ha ka por sau buje nong kren ilong Master Prakash Singh ha ka jaseng jong ka Senior Christian Endeavor Society la shibet ha ka por sau buje hangne he yamani kadai ka special program la penbait da ka Evangelistic Committee jong ka SCS but i resource person ilong iteman masan HW Tham ki jaseng dong hakapor san siteng hakadong lom siap bingi ka jaseng galong hieng ji master W Shulai nongkran ilong master ke pongro hakadong lom siap pedeng ka jaseng galong hieng ji master Oswinson Wanswet ani ka yang kadan hangte alai mkra nongkren ilong teman besan LS nongsi hagabaidai bat kanika jaseng nakaliang jong ka jaseng dong kala penbait yaki kali tila kerpat yaki para bangai kiban lai syakani ka jaseng isngau bah bani ap hangni hasiap hagapor sau sipawa hagadong lum siap sepni aja senggalong kanlong hieng jing Mrs. Elket Nongfort ani ka yeng kadan hangtai hamaupan inongkren ilong teman besan W1 Swen hagabedai bakani ka jaseng nakaliang jong ka jaseng dong kala penbaik ya ka bos bat kane ka bos kan yang hangtai hasan mari katu ka jaka ka basyat yang bat ka por bangin lek kanlong hagapor san baje akamit palang kata ka life hotoring ninyo snow ya ka subject ka jingalap ya ka gospel haka perthai la pensyong nogrem na ka gospel jong Matthias kala nang arfusaw kada khat ka ba khat saw pankha na ka team idak hakisngi ki ba khat do punishmenta ban pulis dang ba duai ilong imis Mrs. Ibanisha Rantatiang inongkren ya ka subject ilong Miss Pidalin Marthong. Ka Bible study jong ka balang kalong hakasingi thot ding hangne hayemani hakapor nyo baji. Haka jaseng duai me si sejan kita ka laiterik jong Disember hakapor rusteng ban pulis dang baduai ilong Miss Yaiman bah jerwa pat inong duai hadin ilong Mrs. Bathsheba Kharshimlang. Inong itu khana kani ka sinyu triban wan kata ka sautarik jong December hak jaseng ka shibaje ka badairu ka Bible Sunday ilong ituman masan JR Saukume. Inong kren haki jaseng jong ki Junior Christian Endeavor Society ka sautarik jong December haka por nyusteng mensteng hangni yang mani teman masan W1 Sweat halang kerding Reverend P. Maulong. Ani pat kalongka jing penmena na kaliang jong ka jasengan thai. Jasengan thai kala penbai bat kala lum hiru yaki tin Bible Society ya kapala sedang. Nadu kini ki tayo ki baladam tegani ka jinglum jong ki kankut haduk artaring jong bunai December jong kani ka snem. Kumta la kerpat yaki para banget ba fens ngobhaban a yaki ni kitin ha ki ki nonglum yaki ba nakaliang jong ka jasengan thai kala penbai ban lum yaki ki jingai ngo ki bangila lum ha ka khalai tereng kilong kumne na ki envelope saki bor balang bahalor saupun rewajar khandai spa khandai photungka envelope font te yemane rupu
kaba ila dap banyano akasenduk hangtaya khaman dengan kerpat i mastar uji renta tiang isubaban penggentang yakini kijing ai. Ni duai. Ablay buk pa chungi ubah beneng. Sen pa ni kapor ngi ai ngo eme kara bien mak ni kapor ba koror. Bamlasha ngi mikon ngi jome. Ngi rong ni ke yeng ba kentang ba jome. Nang ta ban mene ban syakri ban buram yeme. Hoi ngi ngo eme ablay ni ba chakr khu jome. Ngi lar ban ra ni kapor. Ikni jing ai barit ki jongi. Ngi duai me atrai misnim ker khu yaki. Wala kelong ki barit ndai jingkar ko ki jong me kilong badap korhai ba kabalangkan penon kam yaki hakno no ko benta wangi duair me trai misne mendorin kat bakni syakri bedang sa jong yaki por bakarpang blo jong syakri jong me mbam mendorin kat ki por baro ngi stem mendorin kat bad ni ka por hoi ngi stem mendorin kat bad mli alam jing pen kra jong baro bakum jong ni ka por me pen sum pesla jong musim ko jong me baki ke baro ki masami shintor jong kilong blami erkat musim ko jong me bakin long jingkar khun ta jung iwei baro hoi knak por ngi phair kra pe i bamnis nem dang dar ka bu syakri jong me ki por bang sa baro unong laban syakri me nak wei ka por ka wei pan hoi duair me thrai ni ka por nam ta ka ki pis not sep ngi ki jong i ki ka sngi pu kerpang ni ka por ngi mau jing duain ta ka jong ka hoi ngi means nem dorang kat ba ka jong ka sinot ka jong i dor ka ki pastor bedan kim tak bapher iwei bahro ki bedan ki syakri jong ki apo jong ki pisnot ki jong i is name dorang kat ben ker khu ki kin mal jing lam ko jong me bangi dua mis name dorang kat na do moderator ki executive de ban page ban penyat syafrang kam ko jong me ba shong te office jong sinan in dua mis name dorang kat bat ki lem ki nong trei bapher ki department bapher ki bentak bapher mis name dorang kat bat ki mem syaj bor ki in mad ka bor ke jong me nang ba ka kam jong me kania syafrang bukan telun syafrang ada ke jeng lam musim ko jong me bangin dua mem stem dor ka ban hi por bang sa jong jing baro iwei baro angin ka por ba kirung jong me pa kini ka balang ni ma du musim ko jong me ni lam ngin ka por sngo ablay jong ngi ka por ma pop jong i reng jisung pan amen. Nila poi pat sa kawai ka benta jong ka jik syakri kata kalong ya ka bagin sayo sngo ban sa skor ka ktien ka jong ublay. Shua bangin poi sa kini ka benta tungin na syakri pat ublay na ka bangin nirway lang ka tu ka jing ruay ka batang sidukot ka jing ruay ka ba sispa lai pupra sispa lai punriu banwa na ka ktien jong me atray yarap yanga sispa lai pupra sispa lai punriu. Banwat yaka tinjong me atray yarap yanga haban dashem yu Jisu unang ben Ulang ublay badon bor banshna yaki jingpan lakraw kapop kajong ban ben dukhoy
teman bersan ki beidon mat ngi lingba ne kapor ki dekat juga komiti balang bat ye pi ki para bangai be baro kat ki bala ban don ha ke yeng ke bekentang ke jong blai sesisen pat nga pediang subhai ngilang baro ha ke kerteng ke betiang bat ke badon bore ke jong trai ubelong nong penim unong sius pa ujongi uji sukres kini ke sengi kalong ke bekerpang ya ke bangin yo ban ken mau ha ke jing duai ke jongi nak benta ka sinot ke jongi bau blai unang yo banyalam ya ka badiki kam ke babun ya ka bakum ke sinot ya ka bangi deban pentelun bat kerpang nak kam ta jongi ru ki pastor ki ba don hapo jongka bapin ken maulam ha ke jing duai nak kam ta jongi ru bangi nang la ban trei shrehem ya ka kam ke jong blai nak benta ya ka ban penyar bat banyalap ya ka gospel anda bapimi nang ni nak yeng ke jong blai ile ching chasam ken mau ke jing duai bu nak benta jongi lang baro bau blai unang yo ban pendon kam ya la ka jong kasunat bat ya ka ba ling ba jong ka cibun ki mensim ki bakodor in yo ban pediang ya ka jing penim onda haba ngala duai ho blai ke ke benta ya ka ba blai pat udon ban ai ya ka jing slok nakam ta jonga bat nakam ta jongi lang baro ki para bangai be abang alayo ya kajing tip ba kum kabalang hapo kajing duai ilabu ya kabangan shim ya kane kabenta bansam ya kane kaktien ke jo ublay ling ba kane janmet ngala pendam makmat jo ublay ya kajing duai bat don sibun ki kubor ya kaba ngala pen kreru andre anda habanga ai ha pai so ublay kadon kane kawe ka kubor ya kaba ublay uyai penkenduk yang ai ya kabangan yeng mensaki hakane ke janmet bat ngam artatien pat kembakane ke kubor kalalong ke jingker ku nak ta jonga bat ke yeng ke sem ke jonga nganget skem ki para bangai bi ba abangin yok banya slok ya kene ke tien ke jong ublay ling bang ne ke poru kan wan lam bat kan ai hangi ya ke jingker ku bat ke jing petamai bor te shwa bangi ngin yok ban pai ya kene ke kubor ke tien ke jong ublay in lej hu ha ke jing tuai kalong kaburam kenrat sa sisin na kamta jong me bat kahima ka jong me bangan yo ban yeng na kanige jaka ban yalap ya ka gospel pat namar kata ngasu thu pat yaladi ngalong ubriu batlot ubaduna umtanga penrit yaladi hame keren mame ha pedeng jong ilang baro kiktin ki jong me kinlong ka bor na kamta jonga bat na kamta jongi ki ban thau thumai ya ka jing im ka jongi habangin mi nang ne Ibriu kibala pentemai, kibala mat ya kejeng kerku kejome, bat kibayo sengau ya kabor kejeng let pela agak jengim kejongi. Yarap ingin namar kata bangin syampang bat sengau tu ikak tien kejome, agak kerteng kejome terai jisungi pan, amen. Stang kendiat sengi nginsa yok ban lek kemen. Ya kejing pediang ke jongi, ya kejing malong beriu ke jong trai, belong nong pen im jongi uji sukres. Bat dia kabangin sa jamru, syau snem ubat hemai. Tekum tanga duai ha ublay, ya kene ka benta, jong kene ka jeslok, bat ublay, uyalam, ya kene ka jingmut ke jing perkat. Bat uai, ling ba kene ka janmet, ya kene ka kubor. Ngala juyeng man saki, ya ka nagaway kapor, nagaway ka jaka, siya kaway pan. Bat ngangit skem, kumbakala long ka bor sa sisin pat kan long ka bor yang ilang baro. Pingi ki briu akajing im kajong ingi juting ham tam haba keren lay yang subject jong kajing yap. Iting haba keren sepang kajing yap dan ni bakajing yap ya kawan rong no. Kay kadaw ka bapelongi bangin long kumta kadaw ka long namar bangin sngutu don ka hapo ka donot ka mensim kajongi bangi sngutu bangimpat la ban pendem. Hakajing im kajongi. Day namar kata kadaw kam tam bangimpat la ban pendem. Ya kajing temu kajong ublay. Hakajing im kajongi ngiti yang manyap. Kibriu kibala syem. Ya kajing temu kajong ublay. Hakajing im kajong ki. Kajing yap kam la ban penting. Kajah hakajing kajong kajah hakajing kesem kajong pi. Yakan mau hapor ba imeit idang don bat ngi
Siti yau suwa ba inklat na kanika pertai. Ila ong yang abangan kot bangan fun yai wei pastor rang ba jongi yang te aja pastor arke chonga. Binwan ban ya kendu bat anda bangala fun ila yak wan mi sheying kaba pela kalong gajing kwa jongi mi. Ikeli pastor mo ngang perkat ikwa sakramen. Ngang perkat ikwa jing duai ber kum tateter. Anda bala poi pastor haying keli pastor yang pidon kam ayu. Imi yang kakwa ban legit ya ulum jing tep. Kan ngon na preng jongi ila judon ko bakum kata ka jing perkat pi. In legit lupa ulum jing tep swaban tep ini. Lam na pen slam ka singi ka babut I pastor chonga manga bad imi ngilej. Alum jing tep jong ka balang bad ijit itu ulum jing tep. Batang hadian katu kan singi ilej no na kan ka pertai. Kaja kumju bad ikiau I jonga. Aku tu ke jingja jong COVID-19. Chua ben mi na ying. Ngong I wat kuslai. Yongan kuslai le yungan lech sa ying. Ngakan poi perkat ba inumuan su sisya sa ying. Penban ilech sa ka ying ka bom jukut. Ilech da ka jing keman. Bat ka ka bangakwa banwan lam ya ka jing Snauto yang ka jahaying jongi rude ki may ki pa ki jongi ki jukran lupa banle kumta anda ngalalej ban krek kumta ban pong kumta tater namar balay ki ladep shem ya ka jing tmu ka jong blay ban ladep pendep ya ka namar kata ka jing yap kamla ban penting ki briu ki bala shem ya ka jing tmu ka jong blay abangin sa jam show no snam ut mai ka jing kali ka bangabu hagi kalong itip na ya ka jing tmu ka jong blay Apostle Paul, ong show Timothy, Timothy kan long ka basaw, ka dekat ka banriu. Iba semua bang ba ki kentien jong Apostle Paul, ong gini kentien, ong kumno. Ngala pendep ya katong ki kentien ki jong Paul ngapule. Ngala pendep ya katong ka bamut ula shem pang ya ka jing temu ka jong blay ha ka jing im ka jong. Baru ula pendep ya kata ka jing temu. Ngalabat ya ka jenget hakata ka proses jong ban pendep ya kata ka jing temu usno ya ka jenget hau Jesu bat ka bakado wong la telut ya ngakum ka jing aingo di ka ba penpau ba ka jing yap kamla ban pensir yu ula kloy ban lejno kan ungut da pedeng jongi ki bala don hakata ka benta ban syempang ya balai bangi don hang ni. Pia bangapan krek kene ka kubor ngoi pi sibun ba. Ya ka bau boleh ai ling ba kene ki sngi bat ling ba ne ka snam. Kene ka kubor ka yes ka dan du saw santeli ki kubor ha ka we ka kubor. Bat ka we ni ki pita ka ba yes no lang bat ka ni ki dei kini ki jingkeli. Ya kwa yang ilang baro habangin sa jam chonu snam ubat mai. Keli ya la dei kini ki jingkeli ki long ki telong be ki briu jong ki jing bagi beriu ki kendu hak jing im ki jong ki don santeli ki jingkeli kini ki jingkeli ki long bagi beriu ki baduk tam haperthei bat ki beriu ki reus pa tam haperthei ru hilaban keren yu Elon Musk ukeli kini ki jingkeli tiki kita ki jingkeli manum Muslim ka meningkong ngadai uai awna step ngayo man hikai hak Sunday school kini ka subject ngadai uai akam keli pile ayu Baliong mga day doktor, ada nga day nong hikay, kada ka kam ka jong pi, handre ka jingkeli ka mga keli ka keren ka identity. Pide uay. Bon na pedeng jongi tang lingkot agad ka por, ngimtip yala day ngi day ki ay. But day namar kata ka daw, kani ka pertay ka klumar hadok ka ni namar ngimtip yala day ngi day ki ay. Usyan rang o perkat ba day kantay ba perkat day usyan rang. Klumar ka pertay. Pi kaktin ka jong ublay kalakran syai bangi day ki ay. Henry namar bangimtip bangimti na kaktin ka jong ublay ngipen bot no yano. Ngipen bot no ya ki film star ki jongi. Kila banlong ki Hollywood dan ki kila banlong mo ki weipat ki icon ki jongi ki idol ki jongi ki belay ki jongi. Ya kabangi ngipen bot de ki pi balay ngilek kumta. Namar ngi perkat onda habang ngi im kumba im maki, ngi riam kumba riam maki, ngi bam kumba bam maki, ngi yat kumba yat maki, ngi pong kumba pong maki. Ka society ke jongi kan itu ingi bengi deki ai. Namar bengim tip yala deki deki ai.
ngibut no ye ki wei pat Henry ke pagkaktin ka jo oblay kaya tu yang nga ba dia pi kalong ngidei ki kun ki jo oblay ngim so tu ya kata ka jingting kun ki jo oblay badai namar kata ka daw nga si sosi hagi ni gisngi pi dang hagi ni gisngi ngijubo ejen men le chublay banduai ngim not ngili phat duai ngim tip ya la dengi degi ilong kerpang haduk kata khamat jo oblay kabangala ban ong kani ka kti ke jonga kadon ka fingerprint ini ki ksai ini ki kti ka ba phala ka long umdon ubairu ubreo ka perthai ubay srim nga haduk katangi kerpang hoblay andre ngim sngo thu ya ka jinglong kerpang ka jong ibut no ya no ka baar ka jingkeli ngam don por ban ai lut ka jing aslok ka ni andre ka basu basuan lam tang dia nang nungi wan ka keren ya ka jing her pateng ka heritage Bon na pedeng jongi ladang keli nang nupiwan ngikut no tang hakimi ki pa ki jongi. Kamu ang kalong kabas new. Henry wat num tris ya kajing her pateng ka jongi tang nang ta namarngin sejak lenti. Nama ka history ka yatu yang iki kasilay. Bangiwan nang nu ki Mongolian ki wan her nang nu ni ki Thain China nang nu ki wan ngamtip. Bat ngamlong interest ru bantip. Kabang apenti kena yala di nang no ka trais nong ka jonga ka dei ka tei ka hima ka jo ublay ya ka bau jisu uju yalap ya ka subject nang tangawan bat menta ka jingkeli ka balai ka ong keren ya ka purpose ka balong ka jingas lok ha ka ni ka janmi balai kaya nga la ne balai nga exist balai nga don hang ni ladang ila ban syempang gini ki arteli ka jingkeli ka baning kong nga dei uai Kabaar nang nungawan pinsala ban sutu ye jingkeli balai balai nga donang ni. Ke jing tmu ka jong oblay ba upo yang ahang ni apartheid. Kabasaw ka jingkeli ke ka bangala ban le ka keren ya ka potential ya ka sap ya ki talent ya ka ba oblay ulai hangi bangin le na ka menta jong katay ka hima ka jong. Kabasan bat ka bakaddu syanungin le. Barok ngin sayap. Namar kata wat ding ka jingyap. Tikna banya mentan sabanwan menam step sawan le Sunday school bayo eko kubor bawe kuna samla uyap ngimpat la ban tip kade ka society case ne uyap bau su de banyap ne amar syem u bau yeng ha ka jingkang tele kadon ka ksai udan uksai rendang 4 la ban tip tin namar kata ki para bangit bi barok tingin selai ka jingkeli syano pinlai kerana ka destiny katong jong bangay bat kani ka janmit nga kwa yangi bangin ya pai ka jingmut tang ya kani ka we ka jing slok ha kani ka por ka jing tmu ka jo oblay ka ka jing tmu ka jo oblay ha ka jing im ka jungi namar pi ka ha ka jing im ka jungi imdan ka baklam ka jing tmu ka purpose ka jo oblay bat day namar ka jing tmu bangidon kam ban keli balay la thau yangi dan katu kan ni kimat ya ka bangin pet ya kan ni janmit ka baning kong ublay ulong ublay jong ka jing tmu barabang ong kumta ka bamut sim thau ya ki barok tang nang kumta ka jing sobha mdei bu su thau bu so tanat lani bu sobha sim thau ya ki barok tang namar ba usngoba ndrei barok ki don ka jing tmu ka baar don ki ru ha ka jing im ka klem ka jing tmu klem ka purpose don ka jing tmu wat u knyang badan ho sentiu jong don ka jing tmu yo nu snyu badan ha ka kemut ka jong ha ka kemut ka jong pi ka jing tmu ngisi ikin jing ngimi tenat mo handai ka purpose ka jong u ha bangi ring bat penhiar men sim u ya dana sibun ki jing pang nu snyu badan ka kli aro ki don ka purpose ilong kemi la ni la se ilong kpa ke jiso tanat an thung sentiu ayeng ni thung ni ke sentiu ni perkat bakin itenat bad habanga ngadang le ya ngadang kre ngene ke kubor kendiat ke research ngale ban ka ba pla ka banga syam uniu sentiu ni tu sentiu plastik u sentiu u basisha ka ba pla ka long udon ka jing temu ka jing temu don katu ka ni ki knyang sa persyang manwat ma pi ka ni Ki balak banyo itang iki katu kat ni ki rong.
Bat kita kirong kaba pelong gini kinyang kinlet bandam hangta kisah syam mi jimbab. Kaba mut karong hau sentiu don ke purpose. Ndai busyu itana. Kaba lai. Andrai ombaro kijing temu ngitip. Namar bangim syempang ya kijing temu ka jot ke pertai hadukat ni. Kibaning kong kaya snok. Ki ublay ulong ublay ke jing temu om don ki ke baklem ke jing temu bat ke balai namar bangim tip ya ke jing temu rei om barok ki jing temu ngitip ka sajot ke ni ka perthai hadukan ni namar bangim syempang ya ke jing temu ke jong ublay de namar kata kadau hagi ni kisngi habban preserve ngiong habban yada ya kikat tu kat ni kiding, kikat tu kat ni kesentiu, ya kikat tu kat ni kijing tau ke jong blay namar bangim sngu tu ya kijing temu penlait napang namar kijing don kam pat kijing rha. Ya kan mau ya la ding empat dadai u belak teman. Nang keniat kisngi kijong ang ni pertai. Andre kapor bangidang rit ngiju up sorkari. Hakata kay snong kabanganga syong asa amau prem ni up sorkari. But habang ni up sorkari, hang to hapelau ying udan we ding so periam. Baru ni ding so periam anda habalap katangan unda lade itu kapor ke jong ngiju khet ni sat yang to sorkari ngi bam. But ngam ju kan mau tang hakan negerta ke jong aru bangi syam yuksan hapo jong usok. Andai ke bapela kalong mentapi khet yo so periam na uding ru uksan. Idan ki baong degi mobile towers. Bet degi ni ki mo ki baro ngam tip ngam dei scientist ban pencisai kata. Handrai ka ka banga syempang dei tangkat ni ha banga slok ya ka kubor bat ublay. Ublay utau ya ka sim. Handrai namar bangim so tho ya ka purpose ka jing tmu jong ka jing don ka jong ka ngi seno ya ka jiri ngi the ngi bu yu marbul ngi siat no ya ka sim. Kabala tmu ban bam yu nu knyang ban penput yu nu sok. Namar kata kadau in syem boso uput uksan hapo. Namar bangim syempang ni penjot. Kabasa bat ladang ngim tip ya kajing temu ni pendon kam bakla. Ladang ngim syempang ya kajing temu ka jauh ublay ni pendon kam bakla no. Pia ka kentin nong way mo. Ni ong kumno habang ni ong pendon kam. Ni ong use. Lai teli gidak. USE. Henry habang ngi pendan kam bakla ngi ong kumno abnormal use. Bada gini kisngi namar bangila penret iki kentin ngi concise iki kentin ngi juyo snow bahai gani kentin abuse. Kawan nang ta. Namar bangim snow to ngi pendan kam bakla. Ngi abuse no yaka. Kum kanuksa. Habang ngidi dawai, ngidi arteli kikuli. Akasis ngila sebal kot kum gajing tha jong doktor. Kita ki dawai ki kelalong dawai. Harai palat nang ta ngi abuse ya katu dawai. Ngi pindon kam bakla haka jaka baka kalong ka dawai kalong penban kabi. Aba jerho teng bim lapan sim ta ka samot lap ha thau ar samot sim bilor ang be klak tes ngo. Hero bahate. Haka jaka bakatu kan long ka dawai kalalong penban gabi namar bangim sngutu ni abuse ya ka. Yan ngam kam jil. Ladang ngim sngutu ya ka jing tmu jong ka syong kha syong man ya ka jing tmu ka jong blay haka syong kha syong man banyo kurim ikun samla ke badan hang ne wat duai bapinyo brio dan bapinyo ekabrio. Namar ladang ngim syempang ya kajing temu ngi abuse de. I pendon kambak lah. De namar kata kadau hakin ikisngi pinyo mo syai long. Syai kun rei. Syak syok long. Kakelim kalong. Namar bangim syempang ya kajing kentang jong ka syongka syongman kajing temu ka jong blay habo bu ya ka syongka syongman. Ka kajing temu ka jong blay habo useng ya ka family na do basdang.
Naka an mi ki ai. Ngong ngi pi ka jingkeli ka baan ngi de ki ai. An mi ki kun ki jong ublay. Ka family ka yeng ka sem lada pi kwa ban pet ya ka society pet ya ka yeng ka sem. Pen sa sunu thu ka long kumno ka society. Na mar bangim syampang ya ka jing tmu haka syong ka syong man mso salia bandon san ne rungut ki lok ru na mar mtip ya ka jing tmu ni abuse bet ka baman. Kampalat bani kimarat let's see gidang la ban sutu la ne gilang la ban mudur. Hakini kisri mentaka syong ka syong man ka sting hadok kata-kata na mar ngim sutu te ya ka jing long kentang bau blay ubu ya ubriu bat ka briu ko tu bang nang dep puli mentan situ pastor Paul sidong rum kalnong ka ba ar pupra ka dekat bapra. Eke trelem ya ka ban penbha. Kita ki ba i je u. Knang ba ka dur ka jong ujisu on i. Pimut pipoi bat no by accident. Kadon ka purpose. Kadon ka jing temu ha ka family. Ba ubriu utau ubriu bat kata ka briu kidei ban penwan ya ka dur ka jong ukun ujong ublay. Ngam don por ban hikai sibon. Ladangim ngo tho ya ka jing temu ngi pendon kambak lah. Namal kata ngi sayo i te besa syok lok sa i lok. Bat kum tatar. Ladangim ngo tho ya ka jing temu ban yok kon blane bangi don ni ki kon lada don kitu ki bampat don kon wat duai. Kabahaban im klam kon. Namar ladangim ngo tho ngi abuse ngi lek ben ni ki kon. Ngi yok kon da ka baburam bi sibun. Oh ya keren song shit ya keren shit hem. Jing ai ke jong blay selit pentre ki kun hai yeng sakri jong no. Hai ke jing temu ke jong blay yang ta. Ngi abuse ki kun ki jong ni. Ngakan mau kat banganang krek ke ne ka kubor ka wis ni nang wan pai dang wai committee jong ka presbytery. Bat ngadang wan na yeng baro sisngi baro nado men step ke ne ka kun ka barit ke jong kam klan kam lek klan kadon ka jing kon roi pri ka pat kum ta ter ya nda balawai komiti ngalik thiet ya ka dawai ngiya nang tin amat pran ka thiet dawai nang tu bat ngapar khat bangan ya kijet no ta sgi ngan wan chiyeng andrei jarang khat kat bangan nang ya ang ta ukun uba kham he ujong ufun yang wong papai iketeng ijena ipla pri sila pri wan kloi ngam so suk kata ka ben sim ke jong ngalek kum no syong no da ka kaliban kham kloi. Kaba pala kalong kata kajing syong taksi ban kalong kajing hikai yang. Kat bangarang syong kata ka taksi. Kadang koi ka kena kaba hirlang stasiun mo prem ngam itu ya ka. Paju ya kendu. Anda bangala syong hang ta hapo taksi pi. Mari rung hang ta kalau sedang menyat ka taksi utau driver lu itu ya kena. Are, syai pilih kum ne. Ngaya tu ya kajing keren ke jong. Nalik kai saya yeng imei. Are tu lok jong pilo an biang mo, tu te wakum tu hit pi. Ngaso kata ka syong ka syong man ngaso kum malek kon jakai. Nang tapi bade pin le cheno keli to kuna. O keli to drival. Ngalik ka sing imei te kikun. Ikon ki syong be ikiao. Ngaso kum kata ka por ka bampat don jing te jing kum. Badang la be ban le kat sebamon. Pi ngiyok kun ni penhe imei ipai i jong ngingim dan por. Dai namar kata kadau saklumar kan ka bertedo kan ni. Hakini kisngi ngalaban ong ni ai contract ti ki kun ki jong iru. Haskul ni ai contract. Hayeng mene ka kamram jong pastor baru teman besan ban penhe yaki. Ban sai ki ka Bible. Ngim dan por. Ladangi kum ki kme ki pa ngim hikai yau ubi na ka Bible habakilasan kilang ba walit kedau yanuru namar ka kti habangi kedau laitili kedau salade ka wei su blai ki kedau tang ka wei ki wei namar kata ki para bangai beit habangi don ye ki kun
Ka responsibility ka jongi kalong day mangi ban hikay kum no ban duay. Hindi ka balang. Kabalang ka sulong tang ka supporting. Day mangi ban hikay kum kikimikikpa ban puli ya ka Bible. Kila ban duay. Nga sanut ru bayaladi nga le. Nga numla ban long uba asap ban keren ya ka bangangam le. Shua bagi kon man takim pat nang ban puli. Ya ki alphabets. Shua bagi kon ken tiak nga pak recite ya ka Bible liki. Kam ni benjatang buat pastor pi. Barok ngidai ki kon ki jo ublay. Ngidon kam man ya slok batu. Ngidon kam man keren batu. Kakot yang iwe pi we. Balada ngingim hikai ki kon ngong ipi. Ngihuntang ban penhek manu-manu ti ki kon ki jongi. Ondala hikai baklaru. Kinlasan kilarang baru. Ngisa kelumar pada gajing imbalai kilong kumni. Ngisa yok syok. Nang tahu syuk-syuk. Kani ka pertai ka bahiran kam. Idwai bau blay un kerku yang ngi bangin yok kam. Mo? Gajing kali kalong. Ngitip na em ya gajing temu ha bangi dwai ya ka kam. Ka gajing temu. Pi gajing temu ha bangi dwai ya ka kam. Ndai ban yok tulop. Ka tulop. Udah usok bapiket ya gajing tray. Apa pi duai ban yok kam onda la yok tray. Kapa sosi kam long kum ta. Ni abuse onda bang la yok kam. Dai namar kata dawlet opis sarkar. Encem kan obeji. Da ka puram nga keren. Namar bangin sngo thu ya gajing temu ka jo oblay. Ni syam khat wei khat arbaji mi te san beji tik la ne sau stek. Ni abuse no ya ka kam. Ipara mangai beit tungin yit ya gajing temu ka jo oblay gajing im ka jo. But gini ki kon samlai ke badan hang ni ka dai tangga advice ke banga ngadon ban ai ka ni ka por. Ka chong a pipi sim ne pim sim. Shua ba pin yit briu. Mo? Kam tam mi ki samla shin rang. Long ki briu ki jo oblay. Shin rang u jong oblay. Shua ba pin wat briu pinti kena ya la de ba pidon kam. Balik nga ongkom ta. Hindi ba hikay, pastor? Hikay ka Bible. Lada pipai na kay kitab Genesis, pinsyam, u Adam, u don ya ka kam, syabun don ya ka Abreu. U Adam, u bun kam, hado kata-kata, hado ba tipti, ala di ba u don kam ya ka Abreu. Hakaway ka por. Dia ka di ka slok. Henry tang lingkot. Kat hado ba u blay u penyok tiya u bansay ya ka Abreu. U bun kam ba. Namar kata kadau mapi ki longkpa ki shinrang shwa ba pinyet yano pinti kinaya la de pidon ya ka kambalay ka jing tmu ka long ba pinla man pendap ya ka jing tmu ka jong blay u Adam udon shwa ya ka kam shwa bunyo ya ka brio namar kata pi ki kena kan thai ki badon hang ne la dodon manu bakran i je pi kan nuru ki ba peren sultanat kan nuru lada don kam usiar paun penbam plang ni pi. Pilih pijan hang ni. Dapat bah. Pi ke ke jengmut. Bandon saya ke kam. Ukpa senrang keren. Kasementangi ki senrang. Hakawi gepor. Ulong kpa u represent yo kpa bah beneng. Tangkat taswa. Ukpa jungi bah beneng idwayam. Idegi ki representative. Dai ka kam ka jongi ban hikai yo kon yo ka jing pule Bible. Ka dai ka kam ka jong long pa ban hikai ki kon manduai. Ka ba sosi kam long ta pe tang hang ni man ni ka nungut ki senrang na sngo buram mi ki badan hang ni. Long ki breu ki jong play. Ka ba sosi ka long ka society ka jongi buntang ki long kemi dam dan long kemi dan jaseng. Shisha Hakan ni jela ka jongi. Bat kisah pajonot kisah yam namar balai ki pa kim kwa ban kiu si yang mani. Bat dah kawai ke kentien. Di kani ka yang mani ka longkum ne mo. Lada pi pen pat no yang kani ka jingkang yen, pi kerdam no yang kani ka jingkang. Pi kendang no pi berat no ya karu kani ka yang mani ka numki. Persang mentit no ye kini ki paya jong kini ka ying mani sepet kini ka ying mani kan longkum no ka don ka jing senjor kini ka ying mani.
Kilong pa ka jonga ka jong iru mangi kilong pa ngilong kinong kersan ya kayeng. Dai mangi te ban pat ya kayeng. Dai mangi ban yalam ya kayeng. Lada mangi ngim scam. So si ban ong kum nu ka ta kalong yeng kan scam. Dalam tang haka di bu ai pi perkat kan lawai jong ka tu kan long yeng kan long kum do. Saya kan poi kata kolong yeng, kita kikon kan sasakma. Namar ka kemi kamde ka kam ka jongka banyalam ya ka yeng. Hendak ba sosi hapkit ya kata lengkor gini gisngi. Namar ba long pa long ubriu jong ublei usye ulong penban ubang tang haki ki jing penbu a jong ka ka perthe. Namar ngim sngotho ya ka jing temu jong ka jing long kumukpa. Ili ya lade ki para pengai be. Ka jing temu ka jong ublay ka jing im ka jong. Hatung ila syam na ya kata ka jing temu ya ka ba ublay udon na kam ta jongi. Ngi hab bantip, ngi day bantip. Bat ngi hab ban keli. Nang nongin keli mday no pastor. Mday no tuman basan. Mday no dukhat komiti balang. La ban ya thu. Ya ka jing temu jong no da unu no priu. Imei ibaka yang imtip ya kajing temu kajong ublay nakamenta jonga. Ngak pia do kata. Don tang uwe batip utai. Ubapa yang sini. Ukpa ujonga ubah peneng. Utau tip. Kakali kamla ban keli ya ka weipat kakali. Balai la tau ya kakali. Ide kajing tau. Baru artili kide kikali. Henry dan tang wei balak banya thuk balai thau yang kena kali utau long nong thau jong kata kali. Manga ngamla ban syampang ya kajing temu ke jong balai nak kata jong pi ngas thuk tang ya ladi. Habang alet ban ya slok ban keli nak kata jongahi. Badai namar kata anda habang syampang ya ka purpose ke jong balai kajing im ke jong ngayeng da kajing keman ban saki ya kena kubur. Ki para mengai beit keli yala de ke jing temu ke jong ublay ya ke jing im ke jongi. Pi ke jing temu solansar nga keran nak ke por in general ke jong ublay nak kata jongi lang barok kalong hi ba ublay ukwa yang ya pi bangin im ke jing im ka badap kerhai. A life to the fullest. Ingat nya pi mengai yang. Gospel Yohanes kalau nong ka basipo ka dekat ka basipo ko ong ngalawan ban ai ka jing im ndai ba bolo mala ndai ban subit subiang ka jing im ka badap kerhai ka jing im jong nong job ka jing im jong uta ubriu ubala de pediang ya ka jing job namar la de job andai ka songsi kamlong ya ki babun kumta ngidang sakut hi ha ka jing diau ngidang sakut hi ha ka depression ngidang sakut hi ha ka jing artatin ngidang sakut hi ngiklet ya ka jing job bau nong job u captain ula dap job ngalawan bikin yo ya ka jing im ka badap kerhai ublay ha ko ka kentin u kwa yang bat ya pi bangin job dan ka purpose dan ka jing temu. But ling ba ka jing job ka jongi kale ayu ong ka ni ka Bible ka pendon buram ya ka kerteng ka jong. Aba pile ka no kam ka babha ki we ki yo i bat ki ai ka buram yu pa jong piu ba badeng. Kalong kumju da khong pong pat. Haba mangingi fail ha ka jing im ka jongi ubleu ja buram. Pi ka sim mo bleu thao. Kasim ka ba ubleu thao ka jing temu ka long ba ka dai ban her. Lada kata kasim kam her manu fil. Dina. Ikem mi kata ka jumon. Ka jing temu dai ban her. Yang ba dia pi la de penjob. Ngi la de pediang ya ka jing job ka syong hangi te ngi activate kumno ya kata. Nang ta su ya duai ho blay ba un kren hangi ling ba ka ni janmit. Ya kena ke kubur ki para pengai bei kum bakan ni kalau long ka jing pentamai bor ka awakening call yang bakan yo ki ba kraw bo ble ka jing im ka jonga dak ba nga pediang
Kadwai hublay ka ni ka janmit ru bangingin yo ya ka jing kta ka jong mensim ujong blay. Pi ka way pukoi ka karkhana. Kanu ka factory. Ka basna ya kan nu ka tiar. Onda habagila depsna ya kanu ka tiar ki jule kumno ki jubu hakata ka tiar ya idur is symbol bat ya ka kerteng jong kata ka company. Uni utai bangadeng udan hang ni ya ka kerteng jong new company. Kani ka saptipo bangapong ka kod ka juti bat kum tatater. Ki tiar ki bangi pendon kam ha ka jing im ka jong iman ka sengi ki don sapet mapi ka juti jong pi. Ki don ya ka kerteng jong kata ka company baki kisna. Bat kile ya kata kaddo onda habala dep snalut ya kanu ka tiar. Kanu ksa ka kali. Abang iyo ya kitu gidak ke balong kumuem ngilatip bakatay kakali kaday na ka company Maruti. Ngiyo ya kitu gi symbol kidak ki balong light li kilan ki bathia komni ngilas ngoto bakatay kakali kaday na ka company Mahindra. Nginda yo ya kitu ka tudak balong kumu edge nday edge kidi ki arngot ki briu ki ba yate ka agreement. Ngisotho bagating kali gede na ka company Hyundai. Man kawai pukoi katiar ka don ni symbol ba ka kerteng. Tidak. Bat ki jule ya kan ni ki ju shon ya kata ka dur bat ki ju bu ya itaidak onda habala depsna lut ya kata katiar. Bat anda habla dep lelut yang kata katiar ki jule komno shwa bandi pat ba ki jutes ya ka way pagoi katiar. Gimla banyo no tiar klam da tes baro ki tiar ki bagingi thiet ni gidukan kala balong ka fridge ka TV ka kali kanu la dep tes ya ka. Bat anda habla tes di pat ba. Kanuk sa habang ngilit thiet phone mobile phone. Mau ngilit mobile phone thamai, kaya jungi yo. Ngilayo ka senduk. Mat Maria plate ka senduk don kaya kawai ka kot siya na jirong. Mde pi yo isyo ka mobile ka don siya kawai ka kot. Ikot ka manual book. Hang tu la batay, kumdo ban pendon kam, ya ka smartphone. Kadon haka ka guarantee, bat ka warranty. Bat nang ta pin sa yo iya ka mobile, bat ki way bat ki accessories ki jongka. Anda kaya pelaman mengitiat mobile phone, ngimju pule ke manual book. Jan berok let's say, ngitiat fridge ne, ngitiat TV ne, ngimju pule. Dene, ngitiat ngila subang bayo phone thamai, syu sentai taman duai rum jia duai let's say ngamtip kan ungot jia duai. Kedai ben duai, ngai men se me pi duai. Kanu tiar ke bawan hak ti jong pi kedai bau bleu ai. Tangata. Ken mau yo. But anda bangila yo e ka phone ngi pendon kam no e kata ka phone. Kama pela ka long shwa ba pin on ye ka phone haka to ka kot ka manual book ka banganga ong. Haka to ka kot ladap tolot sa pang ka phone. Baka ne ka phone kane battery prakanta kumno kitip ye kata kadang thamai ti. Ladap tho lupa ka to ka kot. Kani ka phone kalaban syandur thak tu ka kot. Empat on ka phone. Kani ka phone kalaban phone sikiway. Kani ka phone kalaban pet video. Kani ka phone kalaban ha iki message bat kum tatar. Kum no kitip kita. Day namar swaban di pat ba. Syanga bat sapi ladap test kani ka phone bat barok khoi kijing non kam la dep tho ha ka manual book. Nengim ju pule ka manual book. Maria thiet ya ka phone ngi sim ngi on ya ka phone bat ngi pendon kam no. Ngim tip ya ki functions ki jongka. Ngi tip tang line sauteli kata ban mo ngi tip tang ban phone sikiway ban page video ban shandur ban pa message bat katu kat niki social media. Bengi penon kam ki apps.
Lai nang tangim tip syuk ke iko function ke phone. La tahu ya ke phone baka don hadu aspa la ne at hajar teligi function ba pila ban le rengi sngo hun abang ngila bat iko smartphone tang saujai. Ngila saukan mengi bat smartphone. Ban phone siki we ban pak message ban shim ya ke phone bat ban chat san lebih teringi tip tang kata. Henry haka to ke phone la tahu balara pijak lan tiru ke don ke GPS ki kon. La ban pej. Haka to ko phone kala ban long ka personal bank ke jong piru pim don kam malik bank. Dari ngitip ki function jong ka to ko phone. Dei namar kata ka daw ki sakot ke smartphone. Henry namar bangimpuli ya ka manual book ngihon tangkata. Ka jing im ka jong iru ka long tangkata. Pitarai ngi wan shani by accident. Ngi exist hakan ka pertai, ngi don hakan ka pertai basu don bong. Lani basu jarangkan. Ka kubur ka mga ai happy hakan ka janme ka long don weiru ubriu ba don hakan ka kamera basu jarangkan. Baro don ka jing tumu. But day namar ka jing tumu ngi don kamban keli balay la tau yang ngi. Ngimtip ya ladi ya ka function ka jongi. Kaktin ke jong ublay ka kitab u Jeremiah ka ong kumno swaban pun ye me hapo ka keme jong me ngala dep-tip. Ya pipule lege jing rai sam ka basispa lai pukandai. Swaban ban form yengi haka science la pikiran. Kumi atom. La dep tho haka jing rai sam. Haka kitab ka jing penim. Tho e kata ka jing rai sam salib anwan. Ngim shu exist sang ne ban ublay nang perkat pi la sai ka monding an le yu dominat sun tu em la de well plan ne ka jing em ka jungi u Jeremiah shu bu long prophet la de tes yu hang te hajrong bu long prophet wan chane u pendap ye ka rule ka jung namar bu so tho ye ka jing temu ka jong ublay ngi don hang ne namar ka jing temu Henry ka basgosi kalong tek ko mangilitit phone de. Na malngim puli ya ka manual book kay ka manual book kani. Ka Bible. Lada keren sa kaway pat ka hawa ka por nga ngay. Kan sayo ka por. Ka subject siya pang ka hima ka jong blame man ka hima. Ka hiri India. Ka doon ka constitution jong ka ri India. Bat hang tala ong mo. Aka way ni ki close ka jong kala da ubriw panyak briw. Di man pensitom. Kahima ka jong ublay ka don ya ka constitution bat kani kumno ba day ban im kumno ba day ban function namar bangim pule ya kani ka manual book na kamta jongi iway pe iway ngem nang ban function hang ne perthai ngi sia bot ba baro kile kam tu di kindiat tiak ai lang melai namar ngim tipti la di balengi don hang ne Ngi sudon namar bangi baro kile kum tu ya ai korop lang ya ai lang ngirum nele hitrai kendian. Ngimtip te balengi danang ni. Ngitip tang kat ni ke benta ke jing im ke jungi ban ketia ban bam ban trei ban yok kun ban bam ban yam no. Hatul ada long tang ka bakum kata ya ka ba ublay utau yang ngaso man ong ublay pelut kai ka por. Henry don ka purpose ba ublay bo yang hang ni bat namar menta banga syampang ya ka jing temu ka jong ublay kalong excited ka jing im. Balay. Ka keren tang ya ladi ngom. Ya mentah. Ngahaban keren ya ka jing temu ka jong ublay yang. Pi ka ba pelong iki brew kin di drugs. Idi kiat. Iki wepat ke jing kerni. Ki don por ya kita. Balay. Namar kim pat syam ya ka jing temu. Balay ki exist hang ni, balay ki don hang ni. Kadaw ka balong pelong yang hak ni ka janmit ngan yang na ka jaka, bat ban yalap ya ka gospel, namar ngala syempang ya ka jing temu ka jong ublay, nakam ta jong Ladang nga di kiat pinum yu iya nga menta kasni hang ni. Hanala le se kata por. Agari hanale hang no katang adang tiak, adang buat. Namar ba menta habang syempang ya kan jing temu ka jong ublay ngam don por ban syem ikini namar ladang syem ikini kan pen kedia ya kata jing temu ka jong ublay bat kata ka jing mut ka jong ublay ba jing temu ka jong nom la ban pendap nganum yang kasni
Henry namar bang sempang ngam don por bat nganum sim mi kini ki. Balai ngi don hang ni te ke jingkeli ke banganga kwa yengi bangin keli jeliu man kas ngi ya kene ke jingkeli. Balai sukha yengi tang bande ban kha. Hakawe ka por re kene ke kubor ngan ai hakane tang silengkon. Ublay ubo yo breu na do ko basdang ka jing tmuhi ka jong ublay ka long baka hima ka jong ublay kan yar. Shocking. Lada ong ta. Indit. Namar lada keren ya ka subject ka hima ka jong ublay ni perkat tang andalayap. Dalayap dengan let ka hima ka jong ublay. Ngi wan man le ayu hang ni. Pikan mau kim nang banduai ki senran. Ikeli Jisu kum no banduai. Baru Jisu hikai ki banduai. Kasdang kum no kata kajing duai. Kuk pa jongi ubahang no habeneng. Kababatay ya kajakasyong ka jong ublay. Ba utaw pa udon habeneng. Long kabakut ka kerteng ka jong me. Balay ong long kabakut. Namarak per eden ublay ulong yu adam wat bam yu so. Lada me bam benyap. Aingu ublay ya ke Christmas. Lada u Jisu umwan siya ka pertay umyap ukpa ubah beneng unumla banlong ubakut. Namar ka ka ukuran day ban pendap. Namar ka tau Jisu uwan banyap pat ukpa une ya ke jinglong kut ke jo. Don kam banyap. Kasdang nang ta syuk skum no wan ka hima ka jong me. Kong no wan. Nang ta syuk long ka mon ka jong me. Kata ka hima bat ka mon ka jong ble hang no kinlong. Haka kendau kumakalong hang tay. Haka headquarter ka bedeng. Ngidon hang ni namar ba ublay ukwa ban penyar ya ka hima ka jong u ling ba jong i hang ni. Ngi exist namar ngi long ki nong mi kman ong upol ki ambassador ki nong ratien siem hang ni. But ki ambassador la ni ki nong ratien siem kim ju sa asnong. Kilet ki foreign countries mga bat mapi ngi wan siya ni. Inum sado ong ni. Iwan rah ya kata kubur. Kejing temu ke jong. Bat lada kai nang ta syu bat kai kejing long ba kata ka snong ka banganga wan kalong dei ban pau hang ni mdei tang ha kejing yaseng ba kejing duai. Mdei kat no sin ba pi wan jing yaseng ba kata kejing long hok ka jongi ka san. Oh? Kejing im ka baman kesngi. Wat pet yang tang na kajing alap sermon ke jonga hakane ka janmit na kane ka pulpit. Na do monde ado sisa jan kajing im nga im gumno. Kata ka kam kraw pat nga man ong kata ka ba kam kren syusyu ban ka sermon ke jonga. Kabning lada ka kren sa pang kajing it kapaw na em hang ni ling ba jonga. Kabning lada ka keren sa pang kajing suk kapaw na em hang ni ling ba jonga. Na mga long unong mi ikmat jong katay ka snong. Habang nga suto ya katay snong ka jonga nga tip man tayo ka rule ka jonga balay nga don hang ni. Baling ba jonga ling ba jong pi kibriw kinyo iyo Jisu. Ling ba kajing im ka jongi intip-tip hiwanang no. Sngongo ublay ya kene ka kubor habu ayan. Bad ka yeng ka jonga. Kaba pelong ingi ngimshu mare te kat sa babe kalaer. Ngitip mentabalay ngi exist. Ngi sngoto ya ka jing tmu ka jong ublay. Bakini ki ke bangingi don ha ka jing im ka jong ipi ki day namar ba ukwa. Bangin kerku yano. Bangin long ka jing kerku. But anda habaw blay ulo keren. Na senang kam sutu kam ba syusyu ikut ka baong. Hip
pilong ka jing syai hang ni kami keren ni ka jing syai benang. Mdan kam jing syai benang. Pilong ka melu hang ni ladangila sempang ya ka jing temu ka jong ublay. Bat bangi tikna baka try snong ka jong i kalong ka benang. Para bangi bi pintip ya ka role balay pidon hang ni. Pensiam ya ka jing temu ka jong ublay. La kalong pidon haki office ka jong pi, la kalong pidon haka college, la kalong pidon haki no ki Jakarta ka jong pi, pensiam ya ka benta ka jong pi balay pidon hang ni. Pi namar ka Bible dan tang ni. Baka Bible kayo tu. Ya ka jing siam baka jing puli ka jong ah. Dan tang anam ong ka way ka hima. Kane ka hima ka bau Jisu yalap ka hima ka jong ublay. Haka bau Jisu ulong usim try ki try halor barok. But don sa ka way pat. Ya ka baka Bible ka keren. Ka dujok. Shano bat nang no ngiwan ki pau ki jinglong ki baman ka sngi hangi. Ngidai try snong nang no wajulong syok. La shay la sngi ladang ila jengai palat no blay mo ngile iki bamya day kat kum kaktin ka ju kat kum kaman ka ju wat long syok dang ile dujok namat pila ban thu lupa nang ne sai pin le lala ban predict ya ka future ka jonga pat ka jong pi lingba jongi hi pangi evaluate daladi yaladi dipet hi daladi yaladi dang nungi wante la dalam met tangi ya kejing keren lor ni kata kam de kejing long jong ka benang. La dalam met tangi ya kejing bisni yano kata kam de kejing long kabawan ki briu ki basyong nang tai. Ki briu ki bawan nang tai ki balong puli diki kita City of Sol Posh kinong abisas kiso ke jong musim. Ki badap da kejing it ki ba map ki ba karu kom perkat ke jong ki perkat kum perkat ublay kum no perkat ublay pastor. Ladang adon ni kini kakut ke way, bat uperlok umarjan ujanga umdon ketika kam ke jongangan aino. Kata apa boleh perkat. Ladang don matap yang asiliang, sesiliang ngan syak kata apa boleh perkat. Ngalarung na manga, mangi. Hakata ke jing perkat ke jong. Bat jin da makani ka pertay nga ong ipi ngila don ya ka jinglong bat ka rukom berkat kom berkat ublay nga try kani ka pertay kan jin da lalong ka pertay ka bakamba. The world would have been a better place. Ngi agini kisngi pi ka rukom berkat ka jungi gibriyo kini kisngi nang buon banga le se kan bam pelat ka por kan keren lut dengan penkut no akan ka janmet. Kalau kau berkat ke jungi ini kesini ke bapala ba, ngi kam sungun banyokor iki merat ban iki prabriu. Ngai mei la dia ba ibu dukan aja yau, bun bagi jing bamrat ibu ki pedigree, ki pupet, dari pi ong kerteng boleh se bangah poi man kapor tu ngala kamtip itu ki kerteng. Kaba pala kalong kim dei petat. Ki poi san spa seneng. Hakawe kasin iwan tai wei kong am da je kerteng bat iwei ksiu jungi. Itiet utau jung bam myo ubasan spa tengka uyam tau ksiu patiet utau jung bam bespau tengka imtre tiet. Yang babam kenyang gebiak. Kecing. Kabanga kwa bangan wanra ya ka jing sotu ka jungi. Kalau hakin ni kesingi ngila divert ya ka jingmut ka jungi. Ni kam it iki merat ban ni ki para briu. Ublay uit ya ubriu. Andrei bangingi it seki weipat. Ketika kam kejongi bangin it ya ki marjan kejongi. Habakim don let's say you kau kadai ke duty kejongi haka jinglong kejongi bangi kup ya kedor kejong kris ban ailem. Andrei kam long tingum ta kini kesengi. Ni kam it ikim rat kejongi. Ngakot ingin namar kata ki para bangit biit yung bagan ni janmit kani ki jigaslok kadang buon ba andrei kapor habang ngapay kam syasu bamangi inyet yalade balingi exist balingi don hato syukha yangi taman syukha ngi syu don nang ni kapertay ngin im gato kan ni snembat ngin yap no ne don ka jingtmu keli yo ublay
Shem yu kendo yu bat un pen yu I ka jing tmu ka jong pui ka jing tmu ka jong u na ka mata jong pi namar I way pe way ni exist but ni don hang ni namar ka jing tmu umdai by accident ni don hang ni namar ka jing tmu in kli yu ai bakane ka kubor kan long ka jing pen tmai na ka mata jonga bat jongi lang baro ublay un kerku na ka mata ka buram ka jong amen. Ngine penuai no egene ke jing syakri ke jungi limban ke por dah kabangin ya snok jilang ban ya ruai lang kan ke jing ruai ke sans pa khat kendai. Sans pa khat kendai pat sans pa khat we ne ke berim trai kan rat mela ai jing im badap kerhai. Kamen sim ka donut bat jing I chilenter ha perthai. Jinguru ti ngan se shim yang ha utrai shim yang ha badadin jong ne ke jing ruai. Sumpah Shimon bayi teman besan kongwir idan bat ni kerpad I ke bain bu juai jing duai lengkot pelat ru ingi de ke jing kerku penwai ke jing ruai ke besan spa khat kendai. Dragonrad mela ai jing imba dap gerhai kamen sim kadono ba jingi shilenter haperthai jingut dengan say shim yanga bukan rat shim yanga jing dawa jong kikam tin jong me ban yasam haperthai badabda kajing kajing knya jing aingo mau kordor day banbu shim yanga koken rat shim yanga jingai mo baretrai gerkuban roy gerhai blamina tibat nget balingkot shemame toben kut hikai ban ai kelut shim yanga koken rat shim yanga koken rat kik tiki kijat bat kmat ngan bread Lord ya lade dang hame jing imru baropar mametrai dosen shar shim yanga
Kukenrat Shemyanga Bây vô ba chừng yêu ba bên anh ubat tep ubayi ke baro metep ikan ikasengi ya kabakum kasinat sabni kalabu barake ban kan mau ka ban kan mau hikijing tregi jongka hoj ban buti ki kambaro ki jongka mat jome ban ablebi agan ka khaliman ngiwan ban mane ban yaro eme ban saskoru ya khubol mau syakri jome Keren hangi nakaketin ke jong me. Walaupun sengau tu hangi baka jingbu jong me yangi kasla juga ka khandau. Kalau medon ke jing temu nak jing em jong i uai pagawai. Lebi melabu yangi kom ke jing jing temu ya ka kam ke jong me. Bakat bangidang em kasla juga ka pertai. Bangin syakri ya me git penan burom ya me. La kalau hagi met ke jungi simet, la kalau hagi yeng ki sem ke jungi, la kalau haga balang ke jungi, la kalau hagi distrik ki presbytery, bad haga sinod komjo. Kerhu ablay bi ye de khwol bo syakri jungi, bad komjo yo syakri unang la kom ki syakri ki badai ki nong tre jung ka sinod. Ki bad tre la ki jogi kam ki jungi, nang kerhu ye ki komjo. Lebi itu isnei ai bagi ai baro agi belayawan pendam kindalang bapdang hona khmat ka khat ke isnei ke jame pada ka bawai no to ai bagi jing ai ke jung Yesus Kristus bolong trai bunang pendem ai jung ke jing ai ba ka jung bleu pa lam ke Yesus lok yang pun sei bor ke jung men si ma hu to ai bagi ne lai hawe blei ne song lam song rekat ban ngi hoy rengkat begitu baro ki ben hakeleng setlak ka pertai Kiba khot kerpat ya me kiba mane ya me. Nadu mentah duhala karta. Amen.